Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Habayo iya ke jing sedang wandor biang ke dor jong kawak lukha. Kumbah kipor ke menor. Kalapan pok mat iki babon ki nong senong ki basyong marjan bat kani kawak ha East Giant Hills District. Kumjo iki bor sarkar. Ha ka arp khandai terek unai weng mentau snem arzakat khandai. Kakenhon jong ki bor sarkar kentom ya ki noy lam senong ki bah pok ka senjok jo kan rew senong wa lukha association. Ki le jurep ya shilenter ka wa lukha ha ka balalap ya ke jing sedang wan phai biang ke dor jong kani kawak kum ha ka menor bat ki do omru ki las dang ban embiang. Hakani kesngi hapo kenyilam jang Deputy Commissioner jong ka East Giant Hills District uba FM Dop IAS ringkat magistrate uba SS Imle nang ta ki officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board PHE Water Resources Agriculture Fishery Swachh Bharat Mission Territorial Forest Wildlife PWD bat kinong mikmat na ka JHADC bat kiwi hakani kesngi kani kan hon kala jurep ningkong ikawa lukha ter shadu khadum hakabala sakhi ya ka jingkho jong ka balalap ba ka pH value jong ka wa lukha kalong pra point lai bat ki dok ha dopnat kilas dang ban embyang hakani kawa haden kani ka kan hon kala jurep pat se kawa lunar kawa ka bai kendo bat kawa lukha Tadi tu bukut. Aluminium sulfate. Aluminium sulfate sudah tahu. All along pakai. All body coal back area begini. Yang cewek-cewek kan di reaction kata yang kamdan namar. Sikwi coal mining area amdan limestone. Kan ni beda kalau mix bat limestone bat coal mining. Kariat. Kibi precipitate. Kom kedak ber. Sengap sih. Jangan ketuk situ aja. Nilai seki berdisir ulah seki hawa lokahi kita waru kita don kawal lokaru kadang koj siti andang ila pej baca lunar longi i kita coba adalah kijong kemat i ba kene hiki coba ki wan nak semen plan dan yang disiru la kular ban le ban le ya ka pilot project kenang ba long senada ki receiver dam ban purify ya kene ko kenang ba ka kenang ba onda la yetung ko ka waluka bat kolonar hang to kene ka waluka kan khojna te ngin liang kan ruchnong hi ngin pressure la kunum nur ngin pressure man ka por liang ka sarkar kenang ba kan pengkhoya ka waluka namar i
lagi jong ikmat menchwa kawal lokha kan no ga jing khoj jang kha ki dok kha do kidon te manta pat long ila isen ya ga ada ga jing jabo jong kawal lunar ka na kho bat ka wa lokha long kini ki jabo kila poi chwa lokha kumta ki dok kha do kidon te naliang disiro la kular ma banyera punto te ngi ai ga jing kubles ngu ya audisi bat ya ga government ro la chimkia da ga jing persha jengi ya ga public hearing jong star semen mon hakto khat khandai trip na oktober aracar khat khandai tengi singu sibon la kile na banta ka lokha ban pungkhoj ma nang ne chakmat khnang ba ngi kum gin ru chnong ngilong nyo ai jing montai na kane ka lokha Laduk ba don kini ke victory sene sitan jongi ipej ke kelah ke umruk ke kelah ke belu bat mensum mensaj ro umlak suban pendon kam ladangi sum ngisaj iterkhong ke dekot met te kene kawan ke jing te ni ne liang kan rusnong asison ngila simkhia ya kene ka kam ba ngide ban wat kalat kelenti na ka benta ka ban khoj ban penwai ya kene ka ya kene jing pang jong kene ka wa lokha jongi ngange ba ga jing simkhia jong sarkar wa disi jongi ba simkhia kene ka por u lej ban pentelun ya kene ka kam ban ya lej pej ban ya lej kmi ya kene ki jaka ya kene ki wa ki duj te ngayo i nga tharai ba kene ka jing thmu ka jongi kan wan cha ka bangin la ban penpha ban penmiat ya kene ka wa lokha ke jing lej ke jongi meneng le yo i ke jing yeper ka don bak labak na ka wa lokha yo i kumto ka long ki do ki im ki itenan rena ka yang ga lunar ka badon kine ki seman plan yo i ba ke jing jobo kala adu ka bangim la su ban batai ka te ke jing jobo tang ban kta ru ka tu ngim snionot ban kta ka jing im ka jongi ngitip ba kane ka jing wan jong kane ki jing je klia ni tuang be nadu ba wan kini company te kalapun julor ya kita ki wa badan sengi kumta kane ko por ngi kerpat ya sarkar ngi kerpat jur ba kan le ke badan kam nang ba kita ki na ka liang jongi kan ru chnong kan long kum baju long le se kan don gi dok kha ngila ban sum ban sai ngila ban pendon kam kum ki por ki bam swa